Ka thaiñ Khyndailad ka Ïewduh mynta ka sngi ka 12 tarik u Nohprah ka la mih ka jingïakhih ïa mareh ki paidbah hadien ba ka la don ka jingshah thang kali ha Khyndailad, ha Jaïaw bad ha kiwei ki bynta ka sor ha ki runar namar ka jingïakhih pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill lane CAB ba la pynlong aiñ ka sorkar pdeng ba ïalam ka BJP. Kawei ka kali jong ki riew shimet ha Khyndailad ka la shah thang ha por 2 baje mynsngi, kumjuh ka la don ruh ka jingshah thang ïa ki ar shaka sha ka thaiñ Mawlai, ka kali ha thaiñ Jaïaw. Namar kane ka jingjia ka la pynlong ïa ki paidbah nongshong ïew nongshong hat ban khang noh ïa ki dukan jong ki. Ha ka por janmiet pat ki paidbah ki la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ban pyrshah jur ïa ka CAB da kaba pyrta shla ban pynrem jur ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, u Myntri Kam Poh Ïing u Amit Shah bad kiwei kiwei ki nongïalam. Kine ki paidbah ki la ïaid na madan Ïewrynghep, Laitumkhrah shaduh Motphran. Ki la pyrta ruh ba dei ban ai noh shi syndon da ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya. Ha Motphran ki paidbah ki la ïalum khrui ban pynrem jur ïa kane ka jingpynlong aiñ ka sorkar pdeng. Ki pulit ruh ki la ïa ap pahara bha ha kylleng ki jaka naduh na Lad Umsohsun, Thembijoy, Motphran bad ka thaiñ Khyndailad bad kiwei ki jaka. Down, down.